Ka Woodland Hospital Shillong menha ka sngi palai. Kalaraki ya ka World Kidney Day hanong ston da ka jing temu banwan ra ya ka jing pen sngotu syapang ka jing kong san jongki khalai. Kenang baki beriu kin la ban sumar ya ladi bat ban laj na ka ni ka jing ta jong ka jing pang. Lapenlong ya ka ni ka program a jing hikai ha new nong ston ha ka jing don lang jong i Dr. Indakulen Karbuli, consultant nephrologist kum i kong san. Haba a jing kran ha ka jing yalang i Dr. Karbuli ila ong ba ka jing temu jong ka ni ka program kalong ban pen sngotu ya ki beriu syapang ka jing pang khalai bat ki jing ta jong ka ni ka jing pang. Thì cũng lúc tiếp tục việc tăng cái nào khởi lại này thì bốn cái điều cái việc cần đi tổng thì chúng tôi